Saya sian, pedang subhab yang fi barok, ki kun ki jong try, haga niga janmet, haga kerteng ke jong Jesus ubalang nom penim jugi, bar ingin ya paino, syaka ketien ke jong belai, ngai ngoi sya you try, wengi la bendan biang haga niga jaka, haga niga sengi, man mane ya niga kerteng ke jong u, bau dei mu belai, uberi ben yolut ya kata ka burom, bat ya kata ka jimpenan burom. Nak ada kajim kajung iwe piwe. Hey, baka ketien kajong belai kau angkat kita kibering bagi penihar mensiam. I can yero you try. Baka bentang kajim kajong apa kajong fi iwe piwe. Kasih betang man yero ya kan kerteng kajong. Kerteng ke bakrau. Kerteng ke badan bor. Mada kan pong ini paino syaka ketien kajong belai. Ini pailang man syaka gospel kajong Matius. Hakalenong ke besau. Ini pet nak ada kuat ke bakat ar. Ini haduk ada kuat ke bakat nyau. Habau Jisu ulai osngo balaset bendi yo Yohanes ulalit no sya Galilea. Dia habau ulai ino ya ka Nazareth ulawan syong sa haka pernam. Kebaharut ke Duriau hakipang ke Sabulon bat ke Naphtali. Baun pendep ya kata ka balaong dawu Isaya unong itu lupa udoong. Kari Sabulon bat kari Naphtali. Syapang ke Duriau syasiliang ke Jordan. Ke Galilea ki gentle. Kibri ki besyong ha ka bedum. Kilai i kata ka jingshai ke bakrau. Bat kita ki besyong ha kata ka ri. Bat ha kata ka serngio jong ka jingyap lami ke jingshai. Nado ka tau Jisu lah sedang menyalap. Bat banong tu kela ke bemet na bake hima ki beneng kalajan. Bat kini kari ka baka ketin ke jong belai ha ka gospel ke jong Matius ha ka lenong ke besau hey bau Matius uri tu bau ong bau Jisu ulah sedang ya kata ka jingyap ke jong u ha Galilea. Bat ka ketin ke bangi kwa ban kren ha ka ni ke sngi ka ni u Jesus Christ u jingshai ha ka jingdom. Kata ka ketin ke bangi kwa ban kren ha ka ketin ke jong belai ha ka ni ke jadmit. Kata kadai ke bau Jesus Christ ulong utau jing syai ha kata ka jingdom. Bagi aingu si syai you try. Bang bangi baro am kiberan ha kadai ke jaka am ngila judon ha kata ka ri jong ka serngio jong ka jingyap. Ngila syong ha kata ka snong ke badan da ka jingdom. Nrai na marpat ke GIA ke jong Chris. Na marpat ke jipin kendo ke jong Chris ha ke jim ke jongi. U Chris ulong kata ke jing syai. But na mar bengilai i yang ni ke jing syai ngim long syu ha kata ka bedum. But na maru Chris la pen syai kata ke jing syai ke jong u ha ke jim ke jongi. Ngingi yang ha ke ni ke jaga kita ki beri ki belasiu spa da kata ke senam ke jong try. Amen. Kita kadau ka tien ke jong belai. U Jesus Christ ulong sya kata ka jing syai ha kata ka jing dom. Bat nganget si sya ka ni ka tien ka long ka jing ku ya ka jim ka jong i iwe pi we. Ma babon ha ka ni ka por bamenta. Ka bamangi don ha ka ni ka pertai ka bamenta. Babon ki don ki beri ki yat limba kata ka jing dom. Kim su thu kim nang ban pai shenu shenu. Bat u Jesus Christ uang ha ka ni ka tien. Ngelawan ha kita ki beri ki besyong ha kata ka shnong ka bedum. Ha kita ki beri ki badan ha kata ri jong sengeu ke jingyap nglawan ban long ke jingshai na ka benta jongki. Amen. Tarau ngi ban aingu ya kan ka kerteng ke jong try. Tarau na ka shenter ke jong ingin yero ya kan ka kerteng ke jong namal belai. Mangatip aga por banganga dan ka bedum. U Jisu lawan long kata ke jingshai. Bat na marbu la long kata ke jingshai. Ngau fi ngi yo ban mat ya kata ke jingai ai ke jong try. Bari aingu si syayu try bu wan ban pau. Ya la dia. Ha ka jim ka jongi we pi we. Bakta ri ka tien ka jong blai. Wa kwa man kran ha ka ni ka miet. Mar si sya ka tien ka jong blai ka da batai dia. Na ka ni ka tien ka jong u. Hey ba u Jesus Christ uni unong pen em jongi ulong kata ka jing syai ha ka pertai. Hey ba u Yohanes utau senran jong u Jisu udah tho ya kani syapang u Jisu ha ka gospel ka jong u Yohanes lenong ka beningkong ha ka khot ka basau udah ong ha u la don ka jingim bat kata ka jingim ka long ka jing syai jong kibreu bat ka khot ka basan ka ong bat kata ka jing syai ka la syai ka bedum hari kata ka bedum kam laban pediang ya ka ha u Jesus Christ ka don kata ka jingim bat kata ka jingim ka long ka jing syai jong kibreu
Nginom yo ka jingem hang no ka jingem ka day how Chris na marbo Chris la wan ban long ka jing shai ha ka ta ka badum ngi yo ya ka ta ka jingem ka ta ka ri ke e ka bo Yohanes uni Yohanes utau senran jong Jisu udah keren sepang Jisu but tang Yohanes nong pen baptis ru udah keren ya kata sepang Jesus Christ ha ka khot ka ban riu ban yo ba prau do ong kom ni la mi u brio bat bala pha do blame u ba kerteng Yohanes Uni ula mino nak ban pla, bat unyo pla sepang uta ujing shai. Ba baro kiba yo nget da u. Uhi long uta ujing shai, henrei ula mino ba unyo pla sepang uta ujing shai. Ba Yohanes ru doong ngangap long kata ka jing shai, ngangap pla sepang kata ka jing shai. Ba Yohanes nong pen baptis udah keren sepang jono, udah keren sepang Jesus Christ. Ba Jesus Christ ulong kata ka jing shai. Ba kum juru Jesus Christ daladihi udah ong yakani ya gospel ka jong Yohanes lenong ba pra dekat ka bakat ang. Ini pa ban nga na gospel ka jong Yohanes lenong ba pra. Kedekat ke bakat ar, ketien ke jong belai ke ongkum ni. Anda kum tahu Jisu lah itu kenapat aki udong. Ngangalong ke jing syai jong ke pertai. Utau bo wan but yang onom yat aka bedum. Heri unyo ke jing syai jong ke jing em. Baru Jesus Christ daladihi om tang mamau pla. Ki senran ki jong kita ki bahas syua ki jong kita pla bo Jesus Christ ulong kata ke jing syai. Baru Jisu hak ni hi udong wang ngalong utau jing syai jong ke pertai. Utau bo wan but yang onom yat akabadum henrei unyo ika jing shai jong ka jing em kan ma ga ni ka wei habang ngingi yo i ya kata ka jing shai ka jong Jesus Christ ha ka jim ka jingi ha ka po bangi don ha ka badum ha ba kata ka jing shai ka 1m ngi yat akata ka jing shai but na mar bangi yat akata ka jing shai em ngim yat shu akabadum no ma belai u Christ ula long kata ka jing shai ha kata ka jing em ka jongi tarau i wei pe i wei nangi Kibala yo ya utrai. Ni him yat syuk ka bedum. Ni yat akata ka jing syai ka jong utrai. But hang ni pat Jesus Christ ka gospel ka jong Matius. Udah wan long kata ka jing syai hakata ki bre ki bron kam ya u. Baga tien ka jong blai ko ong ni ka khot ka ba khat ar. Hai habo Yohanes habo Jesus Christ la yo sngo bala set bendino ya u Yohanes. Ka tien ka jong blai ko ong ula let no sya Galilea. Balay Jesus Christ ulit sa Galilea. Balay. Balay Jesus Christ ulit sa Judea. Balay Jesus Christ ulit sa Jerusalem. Balay Jesus Christ ulit sa Samaria. Hari ulit penman sa Galilea. Kan mau ba ya kan ikaway. Kaktiin ka jong balay ko ang balay Jesus Christ ulit sa Galilea. Mar ulit ban pendep ya kata ka ka ba Isaiah o di tu lupa sa pang o Jesus Christ. Kaktiin ka jong balay ka dekat ka bakalay ko ang ti haba ula eno ya ka Nazareth ula wansyong sa Hakapernaum. Kabaharut ka Diriaw hakipang ka Sabulon bat Naphtali. Ba onyo pendep ya kata bala ong da Isaiah unong itu pla udo ong ka ri Sabulon ba ka ri Naphtali. Sepang kata ka Diriaw sa silyang ka Jordan ka Galilea ki Gentle. Kata di kaktiin ka jong belai. Jesus Christ udah let kenang syad Galilea. Belai ban pendep ya kata ke ke ba Isaiah uno yo lupa ula keren sepang Jesus Christ. Berkebelingo bahaga di kani ke wei belai ti syad Galilea. Balay sa Galilea. Maka babal ko ang niyat ka Galilea kata siya silyang jong ka Jordan. Hakata ka ri jong ka Sabulon bat Naphtali. Kibri ki ba siyang hangta ki kibri ki ba don hakata ka jingdom. But u Jesus Christ ralik nang syata banlong ka jingshai hakata ka jim ka jongki. Amen. Kata di kaktiin ka jong blay u Jisu wan siya ka di ka bertayam man wan long kata ka jing syai ha kita ki beri ki badan ha kata ka jingdom ba kita ki beri ki badan ha kata ka jingdom kin yo i ha kata ka jing syai ka jong try ba kin buat ha kata ka lenti jong ka jing syai ka jong try ma balay kaktiin ka jong blay ko ong hang ni hai ba Isaiah u doong ini pai ban nga Isaiah kandai dekat ka beningkong berbaar kata ka di ka jing tu lupa sepang u Jesus Christ Isaiah kendai dekat baningkong berbaar kaktiin ka jong belai ko ongom ni. Nrai onum don kata ka jing dom ya kata bela don ha kata ka jing pisa. Ha ka baningkong ula pen ben ya ke ri Sabulon bar ka ri Naphtali. Ti hadin ula pendon burom ya ka ha ka lenti ke Duriau sa silyang ka Jordan ka Galilea ki jat benrio. Upai lang ubayat ha ka jing dom mulai i ka jing syai bakrau. Ki bala ju syong ha ta ka ri ka sengio jong ka jing yap lating shan ka jing syai. Ha lor jong ki Jesus Christ udah lek nang sa Galilea. Ban pendep ya ke Isaiah itu lupa sepang ke jong Jesus Christ. Makin ni ki beri ki don kam ya utrai.
Bat shisha habang ipet kat kum ke history. Habang ipet ya kene ke Galilea. Kene ke Galilea am kene ke bah syakli do jong keri Israel. Bat kene am kene ke ri am ke baya border bat ke Syria. Finda pet bah ka tu ka map ke badan ha shadian jong ke Bible. Finda pet ang tu. Fini i ya ke Galilea ke don syakli do. Kabamut syatay. Kabamut katakan north. Kadan syakli do, bat kani ke border, bat kata ke keri Syria. Bat ketien ke jong oblay, na pulih kat kum ke testament ke berim. Kani keri Galilea, kadan ha kata keri Sabulon, bat kata keri Naphtali. Bat kani keri Sabulon, bat kani keri Naphtali am, kadai ke baha oblay ula ayam, hakikun ki jong u Jacob. Ban long kata ke nong kenti ke jong ki. But boleh am bula ai ya kene keri jong Sabulon ba keri Naphtali ha kini kun jong Jacob kini kun ki jong Jacob am ki kamla ban pendu khot ya kita ki kanan ki wadan ha kata keri ki kamla ban pendu namar ba ki kamla ban pendu ya kita ki nong kanan kini ki Sabulon ba kini ki Naphtali ki kun ki jong Jacob ki lapoi ban shong kha ba kita ki nong kanan ba namar ba ki lapoi ban shong kha ba kita ki nong kanan am ki lapoi ru syakata ke jing mani beritahu ba ka apel longi ki am makin lendet no ya ublay berkum juru andangi wat kat kum ka tien ke jong ublay andangi pai pat syaka kitab jo kisiem haka arsiem lenong ka bakat nyong i pulis pang ke jingkelon jong ke Samaria ken mau ba haka por jong kisiem haka por ba ukun jong Solomon usen syar haka ket jong Israel ka hima Israel kala tukut haki arbenta lalle la pia akita ki arbenta ka basyatai bat ke Bashatir, ke Northern, bat ke Southern Kingdom. Ya katakan Northern Kingdom, lasen syar, dah kini ke hima Israel. Hei, bahkan nong ba kini ke Samaria. Bat ya katakan Southern Kingdom, lasen syar, dah kata ke Judea. Hei, bahkan nong ba ke long ke Jerusalem. Bat kan mau bahaya kini ke way. Mo, namar baki kun Israel. Namar bakini ki ri Sabulon baka ri Naphtali kini ki beri ki beran hakani ke jaka kila lendet no yau blai om tang bakini reke Israel hiru baro ko wei kila lendet no yau blai namar kila lendet no ya kita ki hukum ki jong blai bakila let ban mani ya kita ki blai tau u blai lawan ra ya kata ka jing bitar bar blai lawan ra ya kata ka jing penjot haka hima Israel baro ko wei hei bau news im Assyria haka ars im kelenong bakat nyau ula let ban ya lamno ya kini benong merau syakar ri ke jong ha kata ri pat ke baki ki syong ha kata ri Israel ke baki ki syong ha kata nong ba jong Samaria lawan lam no pat da kita ki nong Babylon da kita ki gentle bat lapen syong da kita ki gentle ha ri Israel ka bakun top ya ki Israel ya kita ki shipau teli ki kun ki jong Jacob ya ki shipau teli ki snong ne ki shipau teli ki ri jong ki kun ki jong Jacob lawan ban pen syong no da kita ki gentle bat la elam rau no ya kini ki Israel se Samaria andala kut pat kata ka jing lom rau ke jongki hari Assyria bat kemjur hari Babylon anda kila kut no kata ka snem ke jongki bakila long rau kita kiri ki Israel kila wan pai biang syaka de ke ri ke jongki pada bakila wan pai biang syaka ne ke ri ke jongki am ken mau ba kini ki gentle kilang don hadu kata ka por bat namar bakidang don am kala don ka jing syong ka kale Bat namar bakadon kata ka jing syong ka kle am kane ke ri am kare kata ka ri ka bayat kata ka jing dom hei ba ki brio am ki bran hakan ne ke ri kini kita ki bri ki bamane ya ki blai tau baka ketien ke jong blai te kada batai ba u Jesus Christ ulas dang ya kata ka jing lap ke jong u ha Galilea udah let kenang syakane keri namar utip ba hakane keri ki dan ki brio ki beran kam ya kata ka jing ai ke jong u ki beran kam ya kata ka jing penem ke jong u but u jisu udah let kenang banyak kendo ya ki bar ken mau ba am kat kum ka ketien ke jong u blai am ya kan ke snong Galilea am kam de ke snong am ka badan burom ken mau ba ya kata kam de ke snong ka badan burom balai namar ki brio ki beran hakane ke jaka am ki de ki brio am ki basatar ki de ki brio ki bamngai kiri ki beri ki mani beri tahu. But kata am kapen am baka ne ke snong am kam de ke snong ke badan buram. Finda am ha ka jing kren ke jongki kat kum ke testament ke tmai. Kam tam vida puli ke gospel ke jong Yohanes. Fini beti baki beri am ki ong hatu ke don ke bahasa ke bakan mit na Nazaret. Ket mau ke Nazaret ke don ha kata ke hima ke bakam sejrong jong Israel. Ke bamut northern bat kadan hakata bat kan mau ba ya kan ko weng haba u Philip wan man khot ya unathanyal ban yo thu ya unathanyal ha go gospel ko jong Yohanes nong ba ningkong uda wan man yo thu ba la shemte ya utau Messiah
But udah ong ti ba uni Messiah uwan na Nazareth. But unatan ya udah ong hatu kalan em ke babati ke ban mi na po Nazareth. Balay na markini kiri syatayam kiri em ki bamdan buram. Hakahima Israel. Tadaw ki ong kamdan ke ke babha ke balaban mi na Nazareth. Kum juru em ki batba ti ki klumar. Baraba ki yatu sepang Jesus Christ em ki pat baru ki klumar karkum ka tien ka jong blay ha gospel ka jong Yohanes pin pai ban ngasha ka gospel ka jong Yohanes nom hanyo ha record ka basau phau ter ka ong kom ni namar ka ta shibu no tau pat ba aba ki lay sngow ya ta ka tien ki lay ong de shisha uni ulong utau no yutu lupa ki wei pat ki yo ong uni ulong u Chris henry ki wei pat ki dai kali ayu unwan utau Chris na Galilaya tiam kadawan kata ka jinglingo ti ki ong ayu utau Chris unwan na Galilaya mar na Galilaya am kanumdan ke eke babha ban mi bar u Jesu am udas dang ya kata ka jinlap nei na po Galilaya bar habaki break la ya sngow ya kata ka jinlap ka jong Jesus Christ kapen kulumari ki na mabalay ki ang kumno kalaban mi ke eke babha na po Galilaya bar kum juru am haba uni Nicodemus haba umur banya dayo Jesus Christ ta kita ki parsi hakata ka Sanhedrin ka jongki kini am kila kren sepang Jesu kumni to puli dokhat basan phau ka kali ke nong kong ni Nicodemus utaw lawan min miet ha ulubau ulong uwei naki ulong haki hatu ko hukum jongi ka penrem yo ubreu lemdakan yo sngow shwana bat dakaban tip ya ke ke ba unle kila yo tu bar kila ong ha meru melong unong Galilaya to yet to kmiru ba unong yo lupa ummi na Galilaya Kataru gede habau unik kedebas hakabamot banyak daya Jesus Kristus kita ki parsi hata ka Sanhedrin kini par ki parsi ke ong meru melong tau nong Galilea to yet bnya hatu ko jingtho ko ong ba tau nong yutu lupa lene tau Messiah unwan na Galilea nama balik kum ke jingtho ke Bible ko ong kum ke jingtho bangi wad bnya Messiah ka hapo Bethlehem berkata ke ke jing shisha Jesu la ka ha Bethlehem la perhe hakashnong Nazareth but nakashnong Nazareth ula let sapo Galilea hakata kashnong Capernaum but ula sedang ya ke jinglap ke jong nakata kajaka hey baki breu ki lakentat Jesu usdang ya ke jinglap ke jong nakata kajaka ki breu ki bran hakari jong ke jingdom ki breu ki bersyong hakata ke ri jong ke serngiu ke jong ke jingyap Jesu ulas dang ya ke jinglap ke jong nakata kajaka ke ba peni sha ba Jesus Christ habo wan shkan ke pertai ke jing temu ke jong ri tanggan ke wai ban penem ya ki ba pop nakata ke jingyap ke jong ki amen kata ke jing temu ke jong Jesus Christ but kaktian ke jauh belai ke dapat shisha ya kata Jesus Christ ham wan nak bentak ki bahok Jesus Christ wan nak bentak ki pop but ladangi day ki pop para bagi ngat akan ke kerteng ke jong Jesus Christ ke babel ko ong on pendem ya kata ke jingem ke jongi amen kata ka jing shisha nakaktian ke jong ublay taraw i ay ngo you try bagi long shisha ki pop but akapor bangingi don kam you Chris akapor bangingi don hakata ka jingdom uni Chris lawan man pen iya kata ka jing shai but namar bulawan man pen iya kata ka jing shai ngi yoban mat yaw tau Chris haka jing im ke jongi kata ka jing tmu bet ke jong Jesus Chris kamwan nagamta ki bahok Chris uwan dam ta ki pop but babun nangaba na pi ngide ki brio ki bapap bat namar ukris ngi shong ha ka chaka namar ukris na ka shintur ka jongi ngi yoban mani ya ka kerteng ka jong namar ka po abak ngadon kam tam do yo ukris lapan pawi la dia ha ka jim ka jongi we pi we amen taraw ai ngo you try bagak tien ka jong ubleiru kada pensisha ukam let sa Jerusalem hey baga temple ka don ukam let sa Judea hey baka long kata ka rig balak kayu hey bu wan na ka Juda ukam let sedang ka jinlap nang ta ukam sedang na po Jerusalem re usdang nasya ti siya klit tamdo hey baka babel ko ang ka rig ka balakan tat no de ki brio hey bahang ta ka rig ki brio ki syong ki blong ki besyong kata ka jaka ki brio ki bedong hakata ka jingdom ukris udah lek nang hakata ka jaka ban wan long kata ka jing shai haka jing im ka jongki Terang ni aingu si shayu try. Ya ke ka ba ulale haka jing im ka jongi iwe pi we. Kan mau ya kata. Ngi shong na marba ukris lapan pawi la de haka jing im ka jongi. Amen. Kata ka ka jing si sha nakakatien ka jong ublay. But Jesus Christ ru do kren shay kata. Uang nga kamwan man penjot. Uang nga wan ban penem. Puli ban nga ka gospel ka jong Lukas nom khandai.
dekat kebasan pun riu. Nama ukun ubriu shimlawan ban penjat yakin mensiem ki briu. Henry ban penim. Ya. Kektian ke jong bleu Jisu dong. Wa ukun jong ubriu shimlawan ban penjat yakin mensiem. Henry ban liu. Henry ban penim. Ukris kamwan ban penjat. Ukris wan ban penim. Haba ukris ulet se Galilea. Wan ban penjat Henry ukris ulet ban penim. Bakin nget kata ka kerteng ke jong utrai. Bakin yo ya kata ka jishai ke jong ujis Kris haka jim ke jong ki. Bara bakila yai buru Kris kinum yachu haka badum. Rekin yat haka kata ka jishai. Kan mau ya kan eka we ngi kum ki briam fi justnat ban shang haka badum. Ha? Kat nongot dalib lai pitrum. Ha? Min sngi tem lelai rei min miet. Fi justnat ban shang haka badum. Ha? Ngai fi nam sutnat. Haka doang yang sutnate ban shong haka bedom. Hari bakan zaman simpat. Ki jingliak ki jong iam ki jingliak jong kai. Jong ka jing dom sudah. Pej bah ki bre am ki sutnat ban shong hai. Haka bedom ki bre ki brang don bat ka pertai dia. Ki sutnat ban shong hai. Hak bedom nambar bah haka bedom am la ban le you. La ban le ki kam snio. Piyo am. Tarau ki bre ki sutnat. Ya ka jing shai. Ujis Kristus udah keren dia kata. Haka gospel ke jong Yohanes. Haka lenong ke balai dekat baka kendai bat arpau. Kata hari ke jing shisha ke bau Kristus ukren udah ong. Naba ubriu ubaro ubayele ika besni ushun ika jing shai. Bat wan haka ta ke jing shai. Yo oba an sneng persha ike. Ya ke jing le ki jong u. Berkat ba ki bri ki bale ke besni am kim wan chakai. Balik kim wan siya kata ka jing shai na makaktin jong blake ong ushun ya kata ka jing shai but wan ha kata ka jing shai ba onyo ban sneng ya kita ke ki jing le jong u pese kata ka jing shisha hak ni ka ri ka bangi don hak ni ka snong ka bangi don am bun sien am ki kam sniu ki debe ya ke hak bawar badum kata ka jing shisha PM lagi don ki street light lagi snong ki jong PM oi fi hak po ba mun ba bun ki bri ki pen pat ki street light kaderam ni da bagi song ha badum balayu Banle ki besniu ha kata ka bedom ki shun ti ke ki shun ya ka jing shai ha bakan jadok kim kwa ban shong ka bedom le bla tak khediar ki latnom re ha bakan jaman siem kim kwa ban wan kata ka jing shai ki shun ya kata ka jing shai bale de wan kata ka jing shai am yo kata ka jing shai ka sneng ya ka jing le ki jong ki trau ki kwa be bandan ha ka bedom trau Jesus Christ ulawan kenang na ka benta jong ki ban wan ra ya kata ka jing shai ka jong u baka ta ka jing shai ka jong u ka yo ban sneng ya kita ka jing le ki jong ki baka tien ka jong blai kong hanrei uta u ba yele ya ka bishisha u wan ha ka ta ka jing shai ba on yo pan pawi ka ta ka jing le ki jong u ba ha u blai la le ya ki rei uta ba le ka jing shisha u wan sha ka ta ka jing shai tarau ha ka tien ka jong a ba jong pi ha ka tien ka jong blai ha bangi yo ya ka jing shisha am ka pelai lo yangi amen But abang iyo ya kata ka jing pelai lut ngiwan ha kata ka jing shai ka jong utrai. Kan mau ba babu na nga berfiam kan mau ngilalong merau jong kapop. Kata ka ka jing shisha. Ngilalong merau jong kapop. Ujis Kris ruang baro ubaile ya kapop ulong merau jong kay. Ha ka gospel ka jong Yohanes nong bapra ujis Kris udah keren ya kata. Ngilalong merau ha kapop. Ngilalong merau ti bat ngisong ha kata ka jing dum. Mabalay kapop kalalong ka kenrat. Bat ngi lalong ki merau bat apa ka pop ko ong le ki kti ki kejat ki jongi ki le ne kim le ne ha ki le ne kim le ha ka jingmut ka ji perkat ka jongi ka le ne kam le ne ka le balai na mar gi lalong merau ti bat apa ka kenrat ko ong le ngi kum ki merau ngi spin ko ngo bet Tarau Jesus Christ uwan man pelat ingi nakata ka jing long merau jong kapop. Jesus Christ udah lek nang syak Galilea man pelat yaki nakata ka jing long merau jong kapop. Man pelat yaki nakata ka ri jong ka jing dum baken I kata ka jing shai ka jong Christ hakata ka jing im ka jong ki. Bar ko fi babon haka jing im ka jong aba jong fi bar kum juru ti hakini kisngi ke bamenta habangi shong I ti ka jing dum ka don hakeleng saudong. Bar babon shisha ki bre ki sunat pelat yakni ka jing dum. Bangoy fi hakini kisngi ka bangingi don ngi ite balay ki bri ki jot adu kan dia nama balay kilalong merau ti hakato ka pop kilalong te ki merau ti baki don hakata ka jing dum ti tarawa bon sien ki bri ki don kam ya Jesus Christ
Kibriu kidan kam ya uba ukris uyo ban pelai lut ya kata ka jim ke jongki na ka jingdom sya kata ka jing shai bikin yo ya kata ka jing shai ke jong ukris tarau kibriu kini kiski ki bementang oi fi ngi ya kita ki pop pelen ya bangi pet kini ki khmat ki jongi wa fi hakani ke ri ke bangi ngi shong ki don ka auria ka don ka jing klem ka don ka jing bu ai ka don te kata ka jing ijli te ki don te kita kibriu ki bale sang ya ka jong ka met te kibriu ki bale persya te ya kan ka tien ke jong ublay kibriu ki bala lindet no ya ublay Jesus Christ udah wan kenang nak banta jongki bamaki kin yomat ya kata ka jing shai ka jong try ha ka jim ka jongki way pi way tarau ki bri ha ba ki pet nak ni program ka ni ka si kan mau ka ni ka way life lang don na ka jing dom u Christ ulong kata ka jing shai ha ka jing ka jong pi amen kata ka diga jing shisha ma boleh u Kristi hang niu lawan dia hey ba ktien ke jong boleh ke da batai dia gospel ke jong Matius ha ka dekat ke khat san uang ke ris sabulon ba ke rinap tali shupang ke duriau hasil yang ke Jordan ke Galilea ke gentle ki breki bi shong ke bedum ki lai i kata ka jing shai ke bakrau ba kita ki ba shong kata ka ri ke sengil jong ke jing yap la mi kata ka jing shai dia ki breki beran ke bedum ki lai i kata ka jing shai ki breki bi shong kata ka ri ba kata ka sengil jong ke jing yap la mi kata ka jing shai ba abangi nya ka tien ke jong play ha bagi puli ya ka ni gospel ke jong try ba bunte ki break bran ha ka sengio ke jing yap ha ba ki yo i yo Chris ki de yo ya ka ta ka jing shai ke jong Chris ha ka ta ka jim ke jong ki kan mau ke ni ko we ka nuksa ka ba crowd tom do ha bagi pet tu nong kam sneu ha lo ka ding phna kan mau tu nong kam sneu la sha sat nar phna kum bo Chris la sha sat nar phna ka ta ka jing shisha ba ula don ha ka ri jong ka sengio jong ka jing yap ka par wan re ula don ha ka sengio jong ka jing yap ba ha ka shiklemat bau pai ya ke kemat ke jong u show Jesus Christ orang akan ke sengi mendan kat bengah hey ha paradise ula mi tien ta ka jingdom u don ha ka to ka ding phna balai no ula long tau briu balai sneu ke bible kong ri nong kam sneu tie bod ula deu briu bodon ha ka jingdom ha ka ta ka ski bau Christ ula sana phna wat ha ka jing telot ke jong u wat ha ka ta ka jing kordet ke jong u udang la ban pen em yo ni briu kan mau kemudian ke bam la ba do play babun sin ki brio ki soba utrai ula trai ban penim kum yanga kan mau kat ba fidang ring men sim ha ba fi khot u play wangan penim ya pi amen bun sin ki brio balai ki do jikermen ma ki ong udang la si ban penim yanga udang la si ya kum yanga ho udang la hadu kini ki sngi ki ba menta udang la kat fidang ring men sim kat vidang don kata ka sengio jong ka jing yap apa fi pai shu utrai udang don ka bo ban pen im ya ka jing im ka jong i way pi way amen kata ka diga jing shisha jong ka gospel nomor wang ham wan ban penjot wangan wan ban pen im ki briam ki larai yau tu nong kam sneu ba udei ban yap nomor ki jing le ki jong u re ha ka klemat bu pai shu Chris uniu nong kam sneu la yo ya kata ka hima ka jong Chris amen uji suang akan kesengi mendan lebat ngahai a paradise balai namana ke jingdom ulami syakata ke jing shai ke jong Chris bat namar ulang nget hau ni Chris uladon bat Chris tadau ha ka jim ke jongi kamdan ke ka bomla badu trai bar khot ke long ka bala wat nom snap ya ka to ke jing syukur ke bayat ha ka jim ke jing berkat ke jong pi wat nom ong utrai te umla shu ban pen im kum yanga ki pop ki bakrau ngalale kan mau belai ula hot hakan ke pertai la dengan ale ki pop ngide ban saja kat kum ka an reha bangi wan shisha sha utrai ong ala ngadon ke bor ban pendam lut ya kita ki ek baro amen kan mau ba mangap na firu namar bangi lawan sha utrai ai fi ke pop bangi imle ngilale hak jingdom hak pop bangi don ngilale reha ka kelemat ke bangingi wan show Chris haka to ka kelemat uang la da pendam lut ya ki pop ki jong pi balai mangila nget hau try kata ri ke ka bu Jesus Christ wan Galilea wan ban khot ya kini ki brio syaka ta ka jing kelak ke bamut balai uang na baka hima ki beneng kalanang jan Jesus Christ wan ban khot ya ki brio syaka jing kelak ke bamut piam syaka jing kelak ka bamut bakin pai no nakata ka lenti ke jong ki bakin ya no aka lenti jong no haka lenti ke jong Ukres ngi baro ngi la yo sngau ya kata ka jing khot ke jong utrai
mau try la pen pau ila dia ke jim ke jongi but na mangi la ya sngo ke jing khat uri try bo pen kala ya kata ke jim ke jongi dei mangi amen kan mau bai ke ne ko way u Bartimaeus u khamla ban pen pet yi khmat ki jong u ula u khamla ban pen pet yi khmat ke jong u ma blai la khai u malla ong ke tien ke jong blai kan mau ba ha ka jim ke jong Bartimaeus am ka dan be tang ke jing dom u kami iya ke jing shai hare ka ski ka ba yo snow bu jing shai one udah pertau ongko Jesus Christ ko nu David to leyu to isen ayanga udah perta jam ya kata ketien ongko Jesus Christ ko nu David to isen ayanga bara bu Jesus Christ u yo snow bara u khat yu Bartimaeus ong me kwa mangan le yu ong kwa ban yu i u Jesus Christ ong ka jinget ke jong me lapen khia ya me kan ma bai ke ne ko wei Bartimaeus hal dia khamla ban pen khia u khamla reha ba wan show Chris upen kala ya kata ka jing tu na ka jo amen upen khia ya upen ple ya kata ki khamat ki ba matla bo ni i na kini ki khamat ya kata ka jing shai amen kan mau ba kum ki bri ngim la ban pen khia ya la dia u Jesus Christ ong la wan na ka ban ta ki ba pang kamu ngawan nam taki bakia ngawan nak bentaki bapang ulangi don ya kata ka pop uri Chris ban penkia piam uri Chris ban penkia babon sien yem ngi snow bang ini mangi bala kan mau pinum la dan ledi uri Chris u bapen la ya ka jing em ka jong pi tra babun sa ki bri am ki badon hakata ka jing dom ki bayat akini ki sngi ki benta ki bahab ki jing di babu ai ki babon ki bahab ka klim ki bahab ka auria haka jing ijli ki bahab ki balal dan no you play babon kini ki bri ki sngo ba di makki ban la em ki kinum la ra la fi e ya kita ki ke ba fi le da ka bora dia stangka no fin poi biang seta nomar finum la da la dia nomar habangi pet aka Bible ki bri ki one show try ki one show ni jing sha ki one show Chris pada ba ki one show Chris ba pen kala ya ka gm ka jongki amen tada ki bri ki ni ki sngi ki ba menta ki don kam yo Chris ki don kam palat ya Chris nama da ka jing le ka jongki da ka jing la ka jongki kin poi biang shaju kin poi biang sha ka ju i ka pop ki don kam yo Chris ban pen kala long ka balong Bartimaeus ong Jesus isen ayanga kadi tangga tabanong Jesus isen ayang nga bala lagi ki pertaya ka kerteng ka jong Jesus u Jesus unwan maka Bible kong kita ki bakar kerpat ka kerteng ka jong try wangan penem amen u Bartimaeus ula khat kerpat uni unong kam sni holo ka ding phana ula khat ya ka kerteng ka jong try but namar ba ula khat ula yo ya ka jing penem u Bartimaeus namar ba ula khat ula yo ya ka jing pen khia kan mau ditang ki bri ki bakot baraba ki khot utrai upen kala ya ka jing em ka jongki amen kan mau bai kata bat mangi ki bapet na ka yeng kan mau bai ka ne ka wei pinum la dala dia ude betang u Chris ubala ha ka jing em ka jongpi ubala ban pen kala ya kata ka jing em ka jongpi ma bale ngi dala dia em nginom la ude try bapen thamai tara utrai ukhat ingi shaka jingkla ka bamut ke kata kan jingkla ka bamut ban phai no na ki jingle ki basneu shaka ta ki jingle ki babha ki jong utrai shaka ta ka jinglong hok ka jong utrai ha kata ka jim ka jongki ke kata ka jingkla ka bamut ban shania a utrai ke kata ka jingkla ka bamut ban pen ko ngu ha kata ka tien ka jong utrai amen kata ka jing kelak ka bamut ban phai no na ka basneu shakata ka jing pha ka jong utrai shakata ka jing long hok ka jong utrai la ki brio ki phai show utrai uran ka bo ban pen kelai ki na ki nong pop shaka jing long hok ka jong amen tarau ngi baro ba dan ka ni ka jaka ngi mong show ngi ki nong pop namangil apai te mau trau la pen kelati but na marbu utrai pen kelai ngi long kita ki brio ki ba hok da ka jing long hok ka jong utrai ha ka jing im ka jongi amen kata ka ka ketien ka jong blai utrada utrai khot ingi sha kata ka jing kelak ka bamut finda pet akan ka ketien ka jong blai finda pet pang ka jing im ka jong tu nong gadara kan mau u Jesus Christ udah lik nang sha ka nong gadara piam udah lik nang finda puli ka gospel ka jong Markus udah led balai udah led nambar utip bah gadara udah ubri ba syate syakum ha kita kipat ba baru Chris udah let ban pelai lu je na kata ka jing syate syakum kan mau pai kan ka wei
Dan menono an pendekut itu kinjeri. Uri tang Ukris balaan pendekut itu kinjeri. Haka jing im kejongi. Amen. Kan ma ba Ukris uwan apa gadara. Uni ubri am ubaladon da kita kipat ba haka jing im kejong. Uni ubri am ula lecha Ukris. Fina puli gospel ke jong Markus, fina puli gospel Lukas, fina puli hang tu. Kong uni ubri ula let. But haba ula let am ula dem, but haba ula dem ula money. Ula leyu ula money. Baleu money. Ma utip uditang uni ubudai. Ubala ban pelai lo je. Na kini kipat ba ki bala tep la kom yu. Uditang uni Ukris ubala ban pelai lo. But haba one show try. Utry da pelai lo cisha. Ya ka jing im ke jong. Berkata di kaktian ke jauh belai abangi puli yang ane ke gospel ngi syam bau Jesus Christ ulah long sya ke jing syai hak jing im ke jong uni unong gadara hak jing im ke jong ubati mayas hak jing im ti ke jong uni unong kam sni ukris ulah long ke jing syai hak ta ke jing im ke jong kikila don hak jing dom reina mar bagi kot ya ukris lawan ra ke ta ke jing syai hak jing im ke jong kila kela kila paino nak kata ke linti ke besti syak kata ke linti babha berkum juru kon mawe kani nuksa ke ketian ke jong blay do syapang ke jim ke jong sakayas kan mau sakayas ulalay ban mare ban pejano ya ujisu ke Bible fina puli gospel ke jong Lukas long bakat kendai fina puli hang tu ke Bible kong sakayas te ulam mare la mare khmat balai welai ha preng jong tau pai ba am khamla bani ya Jesus Christ balai maka jim ke jong u ke jim ke balingkot ulai breu balingkot ang ke tien ke jong blay but ubreu balingkot am preng pai ba am umla bani ya Christ terau ke Bible kong udah lei ban mare ashwa baru udah kieu halor tau ding dembur bani ya Jesus Christ balai mau su tho te wo don ha ka jing dom baru udah kwa bani uni Christ ba u dia Christ unyo ban penem ya kata ke jing im ke jong. Amen. Kata hari ketien ke jong blay usakyas umare. Baru Jesus Christ udah tip ya kata. Baru haba udah let jam udah let kenang menikenduk tang usakyas hatu diang. Baru udah ong usakyas herno no tu diang. Marhaga ni kesngi ngade balisa hak yeng ke jong me. Baru usakyas habu yos ngo ye tak ketien. Dakau kemen ulah pediang yu try. Usutu dia. Ke ke ba ulong. Udi tang unong pop. Uri tang tau beri ubadan hak kata kajing dum. Berudan kam yang kata kajing syai ke jong try. Hak kajing im ke jong u. Habu Jesus Christ uang hak ni kesni ngadi ban sa ak yeng jong me. Dak ka kemen ulak hot you try. Dak ka kemen. Fina pet ak tien ke jong ublay. Ubarti bias ukhat. Usakyas ukhat. Uni nong kam sni holo ka ding pena ukhat. Barkum juru kan mau unong gadara udah let bantan ya ujisu. Bat namar baki ki kot, bat namar baki ki tan ya ujisu dan kebo ban kala. Ya kata ka jing im ke jongki. Amen. Kata ka di ka jing shisha. Kampat kot baru try. Utray kaman ban penjat. Utray uwan ban penem. Bat kini ki brio kita saki ya kata ka jing penem ke jong try. Bat ngi ki basyong hak ni ka jaka hak ni ka sniru ni saki ya kata ka jing penem ke jong try. Bat ka shnong Galilayaro ka saki ya kata ka jing penem ke jong try. Hey bahu Jesus Christ boong kelak bamut na baki hiba ki beneng kila nang jan. Kan mau bai ka ni ka way. Larang ngim sngap ya ka jing kot. Larang ngim pediang ya kata ka jing syai ka jong try. Hak ka jing ka jongi. Kan sawan ke jingkut. Kan sawan ke jingkut. Balada kata ke jingkut ke jongi ka wansa aka jinglong baman ke jongi yam nginjot. Namal Kris uang hamwan menpenjot uang ngawan ban penem. Amen. Hari larangim teriak ya kata ke jing penem. Larangim priang ya kata ke jing syai ke jong u hak ke jing ke jongi. Larangim nang kuasa ban syong sa hak kata ke jing dom ke jingkut kan sawan badaba haba ka wan kata ke jingkut kan wan kata ke jing penjot hak ke jing ke jongi. Kata ke jing shisha puli bat ngal sam kendai dekat ba kat nyau ko ongom no. Ki baman ki lej pai no syak dujok wat kita ki jat benri baro ki balaklet ya ublay. Ki baman kin pai jai Syadu jog. Piam. Lara ukris ukot ingi. Lara ukris uai kata ka jing syai. Haka jim ka jungi. Lara ngingim pediang ya kata ka jing syai ka jong utrai. Lara ngirang kuasa ban imsa kata ka jing em ka babaman. Ban imsa kata ka jing sniu ka jongi. Ka babel ko ang ki baman kin lipai syai.
Sadujak bar kita ki beri ke balendat no you know. Ya ulai. Piyam. Kata hari ka jing shisha. Balai. Temar ki ham tre te ben pediang. Ya ka de ka jing shai. On fi ka kemen tam do abau Jisu ya lap ha Galilaya. Ka Bible ka yutu ba ki brio ki lap pediang ya kata ka jilap ka jong ukres. Ki brio ki bamdon ka jing kermen. Ki layo I ya ka jing kermen. Amen. Ki brio ki basyong ha ka ri ka bedum. Ha ka ri jong ka serngio jong ka jing yap. Ki bamdon jing kermen ki brio ki belasyakan tat no. Ki lai I ya ka jing kermen balai. Nomar uni u jing kermen ulawan ha ka jing im ka jongki. Amen. Ang ifi larang ukris dan ha ka jing im ka jong yam. Kan mau ngim dan jing kermen ra. Ngin kermen ya ke ai. Ngim dan I ti ban kermen. Hari haba ukris wan ngidon ya kata ka jing kermen balai ngidon kata ka jing kermen. Mangitip ti ba uni ulang kata ka lenti, uni ulang kata ka jing syai ti. Barabang abut yu nganum yachu aka jing dum, ngayat ata ka jing syai, jong ka jing im, ang ka ktien ka jong blay. Amen. Kata ka di ka jing shisha, nakaktien ka jong blay. Bakan mau bahai ka ni ka way, ay fi ka ktien ka jong blay. U Jisu ang em, ngastana pala u Jisu ang ka ni ka way. Haka gospel ka jong Yohanes udah keren ni ka ni. Haka singi ka bakado, uang nganum penrem, mday mangaban penrem. Hari ke baka ktien ke banga keren katakan penrem ni pi. Uji su ngam penrem. Hari ya kan ktien ke banga ngala keren. Kani kan penrem balai kan penrem. Maha kapo bang ong kelak ke bamot fikam kelak. Mi no to ka jing sneo fikam mi na ka to ka jing sneo. Kong wan no sya ka jing shy fi song sa ha ka to ka jing dum. Kani ktien kan penrem ni pi ha ka ski ka bakado. Mau uang ngam wan te ban penjot uang ngawan ban penem. Lara fin pediang ya kata ka jing penem penjot. Kata ka di ka jing shisha. Teraga ketien ka jong ublay. Kini baro ki brio ki baka Bible ka keren haka gospel. Kini kila yo ya ka jing penem. Balay. Makila pediang ya ka jing syai te. Haka jing im ka jong ki. Amen. Baka ketien ka jong ublay ka batay kom no. Habagi puli ka dekat ka ba-apply. Haka gospel ka jong Matius masar ka apply ter ka omni. But u Jisu lalai ke leng ke Galilea baro. Udah hikai ya ki sinagog jongki. But udah ya lap ya kata ka gospel ke hima. Udah penkiak di ya ki jingpang baro. But ya ki jingkrau baro ru. Aki brio. Kata ka di ki ega bau Chris ule. Habau Chris ule ya Galilea. Habau ang kelaga bumut. Nambak hima ki meneng. Kalanang jan. U Chris. Habau larung ha Galilea. Tang bau ya lap ni ka Bible kong. Ula ledu banikai ki sinagog ki jongki. Udah yalap ya ka gospel ka hima. Udah penkia ru de kita ke jingpang baro. Bar ka jingkrau baro ru akita ki brio. Teka nam jong u kala priang ya ke Syria baro. Bar kila yo walam hau. Baro ki bapang bar ki balangat da ki babun jat ki jingpang. Ki jingkordet ki bar ki basyong ksut. Bar ki bapang bhor. Bar kita ki bapang yap siliang de. Ti ula penkia iki. Kila yo bud ru de ki pat babelen. Kibana Galilea, kibana Decapolis, kibana Jerusalem, kibana Judea, bat nasya silyang ke Jordan rude. Haka dekat ke ba arpusau. Kau ngabakan nam ke jong ke la priang, haka Syria baro. Bat kila walam ke kini ki beri ki bau kini ki beri kila walam. Haka mat ke jong Jesus Christ. Kila walam ya baro ki bapang, ya ki balangat ki babun jat ki jingpang, haka jingkordet kita ki basyong ksut, ya kita ki bapang bor, bat kita ki bapang yap silyang dia. Ulapan kia yaki. Amen. Ki beri ki walam. Abaka nam ka jeng ula sapriang ki beri ki walam. Baraba ki beri ki walam kini ki jat beri ki bedon kini ki jingpang ya ka jingkro hakata ka jim ka jongki ya kata ka jingkordet uji sulapen kialon ya ka jim ka jongki. Amen. Kay ka bamla ba ni ubulay. Ubangi syakri. Barkhot ka long ka bala. Larangi wan balarangi walam. Ubulay udan ka bor ban penkia. Ublay udan ka bor manwan ra ya kata ka jing syai ka jong u ha kata ka jing dum ka baki ki don ban penkia ya kata ka jing im ka jong ki bri ki bamdan ka jing kermen ki layo ya ka jing kermen balai ki layo ka jing kermen nomar mau balong kata ka jing syai ula penkia ya ka jing im ka jong ki taraha bangi wan shi utrai udan ka bor ban penkia ya ka jing im ka jong i we pi we ka ka bamla bad berkhot kalong kepala. Rai babun sian pat kum kibri am kum mongong meneh. Ngi udon be ya kan ke jingkeli. Bagi bu agini ke jingmut ke jing perkat ke jongi ula si. Ngong fi kan ke sngi ula.
Amen. Ubangi syakri ublay ulong ubala. Tadaw ublay uwan ban penkia. Ya ka jing ka jongi iway pi iway. Tadaw lang ding inget hakan ka jing shy. Ukris uang kini kastunat bahapuli ber nga gospel ka jong Yohanes. Nenong ka bakat ar. Puli dekat ka ba lai pusan ba lai punriu ko angkum ni. Anda kum tahu Jisu ulai yatu aki shibet arbet kata ka jing shy kadang don lem bat pi. Tu yai ka pi dang don kata ka jing shy. Baka kata ka badum kan yo lap ya pi. Namar utau ba yat aka badum tip ken she ka ba ulen. Kan mau ba? La fi yat aka badum. Pinang banlet. Ha? Ha? Pinang. Mafim tip te she ba pilet. Kare nam dei na. Ha? Kata ka jing shy re ba fi ka jing shy. Pinang ne maniat. Pinang. Tadaw am ka Bible hani ko ong ti. Hakani ka dekot ko ong na maru tau ba yat haka badum tip she bolet. Tadaw ba bunsin ki bri am ki brang don haka jingdum. Larangi keli kani kum ki pastor bantai shoot keli bai kani. Lara fi yap fi tip nem fin point she ki ong him tip. Babun ki ong him tip balai ki ong him tip nama ki dang don haka jingdum ti. Mar ki bri ki ba yat haka jingdum am kim tip she ba ki kilet. Kata ka jing shisha. Bat ka jing lai ka jong ki am ka don me tang ka way. Lagi dang don sa ka jing dom am ka destination am ka don tang ka way. Baka tahe. Hadu jok. Piyam. Bat la dang yat ka jing dom pim dom tip she ba fi filet. Tadaw am babun sin ki bri ki ong. Anda yam am tip. Lang apoy siya beneng neng apoy siya du jok am tip. Nama balay kim tip te she ba ki kilet. Larangi yat pat aka ta ka jing shy ka jong try ngi tip she ba ngi let. Mau Jesus Christ uang along kalenti jong kay. Kajing shisha, bar kajing em. Ni tip te balai ni buat ya kalenti ka jong uti. Ni tip te ka destination ka jong hey. Haba ka bakut kan wan ni tip hey ka bakut ka jong ikandon. Hakata ka jaka bulapan kre. Amen. Tadaw ya kajing shy ka jong utray. Baka dekat ka balai pun rekong. Kat ba pidang ya don kata kajing shy tu yang nged. Hakata kajing shy. Ba pin yo long ki kun kay. Ki kun kajing shy. Makikun kajing shy ki tip sino baki kilet. Barki badan hak badum kim tip si ay baki kilet. Terang senat baka sam si spalai ko ang kaktian ka jong blay kalong kay. Kasyarak haki kijat ki jong a. Kajing shy ay. Hakalenti ka jong a. Kataka di kajing shisha. Kan mau ba. Larang yang yahat aka badum am. Ang fi da katliw ko don ruam nginumi i to katliw. Kan wara kay. Kajing mensaw na kamon ra na. Kan wara am ya kajing mensaw. Hari langi i dekadon kajing shy. Ngilai i ti ka to katliw. Nginang na aman kan ria. Nginang, bat kajing mensaw kon wan. Kamwan. Tadaw Kristo ang along kajing shy. Yad kajing shy kajong pitip kumno ban yad. Amen. Fitip kajing penjat kanum laban up ipi. Fitip bakata ka ba up ipi kaya kata ka ri panglapan kare na bentajong pi. Amen. Bat puli dekat ka ba sapun ri ko omdo. Pabyang ban nga kaju ikalan nong sapun ri ko omni. Ngau balawan kajing shy kata ka pertay. Ba ubriu baro ubang yad anga onomiyay sa akabadum. Tila da ununuru yu asngo ya takaktian jonga. Hari sumarki ngangam peramiu. Namangam simlawan manyo penremya kapertay. Henry bangan yo penemya kapertay. Utaw bakentat no yang abad utaw bang pediang ya kaktian ka jonga. Udon ya kajing penremiu. Kata kaktian ya kabangal akren. Kataken kan penremiu. Hakisngi kibakado. Piyam. Katari ka jingkren ka jong try. Baka ni ka jingkren em kadi ka warning. Kadi ka jing maham. Hey bau Jesus Christ uang dekat basau puri uang nga ublawan ka jing shy ka pertay. Baru ubri baro ubang yet nga ono mi isa ha ka bedum. Larang ilangnya ngino mi isa sa ha ka bedum. Bat kata ka sngi ka bakado kanom ngino mi i ya kata ka jing pendam balay. Namang ilangnya ha ka kerteng ka jong utray. Ngilayat ha kata ka jing shy ka jong utray. Kata ka daw lagi nang don sa ha ka bedum ha ka dikeski. Utray ukot yangi siya ka jing shy. Balay baka jing penjot kanom laban penjot yangi. Hey baka taka dujok kanom laban up yangi. Henry ka beneng ka jaka ka baulapan kre kan up yangi. Amen. Tadaw kumbaki ni ki syakri ki jong blay ka baka kren ka gospel kumbaki kilakot. Habaki por bagi don ka jingdom kumbaki kilakot. Ay bangi ka digasngiro yen kot you try. Ba unlong ka jing shy ha ka jing im ka jongi. Amen.
tari ka tien ka jong blay hakani ka sngi hakani ka jan miet ma nget sha ma phi ba pen na ka yeng la phi dang don sa ha ka to ka jing dum la phi kwa plat ha ka jim ka jong phi flai lep tak bor la de bun sien phi kalon chi kalon bun sien phi long shi long ha ju hakani ka sngi kum ba Bartimaeus la khot yu jisu phi dan kam tang man chu khot ma dong jisu isin ai yanga ma ba bun ki briam ki kwa ban lan ki bala hap ki jingbuai ki ba per ki kwa ban lan dakat bor la de ki la le kim la ki bri ki ba hap ka auria ki kwa ban lan ki bri ki ba hap ka beklem ki kwa ban lan kim la dai tang ka wi ka kerteng ka bala an pelan bar kata ka kerteng ka jong Jesus Christ bar bagi khot ya ka kerteng ka jong Jesus Christ udan ka bor man pen im ya pi we ki ba khot te ha ka miet khot you try ha ka jim ka jong pi ngatep pi kham phim la shu dala de re Christ ula ban pen kala ya ka jim ka jong pi ba finum ya shu ka jing dum re pin ya ha ka jing shai ka jong try ka tari ka tien ka jong play khot Bartimaeus ong ko Jisu ko do David isin ayanga pi perta ong Jesus Christ isin ayanga ngala ha ba ka pop ngala iksat dala de ngamla ngat ngamlat try isin ayanga pen im yanga bad daka bashisha ba fi khot utray on the one unle isin ay ya ka jim ka jong fi bad un pen im ya pi bar kum juru yangi ki basong hari ka jaka ha ka miet la fi lang su thu ba ka jim ka jong pi krang don ha ka jing dum utray khot ya pi ha ka sngi sha ka jing shai ka jong u khot manum ya shu ha ka jing dum maka bible ko ang ki bamman kin li phai shu du jo ba kita ki break bla lindat no yo blay wanum im shu ka jing im bamman wa jing im shu ka jing im ka basneo ka jing im ka bla lindat no yo blay yo ka ni ka sngi don pring jong i pi long kum ta u jisu khot i pi but pi don kam tang man ong try isin ay yanga